Paralok, te mynta phi ïohi ne ngi don lai ngut, saw ngut bad te men ba put ma nga. Ne wei ba bud ïa iwei pat men ban ba bud ïa nga tang thei bud sa ne. Mynta sa tai wei. Te wei pat la khlad la bud noh sa tai. Te barit. Te paralok phi ïohi. Hai paralok. Ai. Paralok. To ai jingkren mong khyndiat shaphang ka jingbam doh mynta sngi. Ai mong jingkren. Mynta dei sngi New Year. Ngi bam doh sha ni sha Wah Synrap. Phai ba shane. Phi bat kumno phi long. Ta ai jingkren sa Baduh, bat Baduh kumno kren. Rim ta dei bam doh. Mar ka dei sngi strik mo. Sai sngi bam doh mo. Mar ni wan bam doh khnang. Ta bang bang rum ka doh pat. Ni mar la bang plat ta. Ka ngap ka dur la sata lu ka doh kjat. To. Ka doh, kane ka doh Europe ban dep set ta. Tai wei mynta nga dang khreh ban. Ne ruh ka doh nga dang pynkhreh ban set kan. Ban set mynta ta. Dang pynkhreh. Dang la. Ngi dang pynkhreh ban set mynta dang dep ban set kali ka. Dang bud ban set ja ban set ïoh kan. Ni da bor phi ïohi ka dei ka doh. Shim kai kawei. Bam. Ka doh ba la dep set pynlieh hynrei ka bang bad ban bam. Ynda sa tang ban sdie shibit. Ka bang ha paralok. Phi pat New Year phi ïa enjoy sha ei, nga te ïa lade ngan enjoy shane sha shnong sha thaw. Ko la ki men ki para. Tang ha paralok. Shibit lei ynda la i ita, ym lah batai shuh. Sa ngut briew ka doh bad shi dorbar. Peit, kan don shi dorbar. Peit paralok ka doh shi dorbar. Peit nai. Peit paralok ngin bam strik mo. Peit paralok. Bam strik mo. Te tang katai paralok, khublei shibun, bye.